te ni kong ning shop sa Shisin na kaliang jungi ka New Nongstoin Sports Social and Cultural Club nang na po New Nongstoin West Kasihil ni sengoban ay kublay pi ki paiba jong ne ka jela jong ne ga rikasi jantia jungi kibala jukurshan bat kibala juwan ban sakhi ya ka jingi lekai jungi hangne hapo kamadan football jong ne ka New Nongstoin te nga kumu public secretary jong ne ka senjuk nang ne na po Nongstoin kaba pilate baro ngadai ba kanjai thungni babat kum I public secretary jong ka New Nongstoin Sports Social and Cultural Club ngin sapteng bat sedang biang ya ka jingi lekai tournament football hangne hapo Nongstoin kabadai ka tournament kabahe bah kabangi te baro kabangi laai kata ka kerteng ke invitation football tournament not out Arhajar Arpulai Arhajar Arpusau kabadai ka tournament kabakot hado khat arlak tingka na kamta ki jingile kai football hangne hapo Nongstoin te sasisen ngin shu tu ipi ba yaman tau snem ngila kam penbiang susu ya ki klub bat ki tim ki baneshi mentaha kene ka tournament jungi ki klub bat ki tim ki bawan nabar kambun ki bawan nabar nang ne na po jela mekhalia jungi ngin sim tang khandai teli ki tim dang khandai teli ki tim kenthop nang ne na po Nongstoin kawai na po Ribhoy district kawai nang te na po Nongba Shalong bat na po Jantia Hill kindon ro kitem ki bawan na Shabar jong kane ka North East jungi kum ka Sikkim ka Manipur po Assam kendon kawai te ngan sipule kendiat kitem ki ban sawan kide kitem ki baklan baham beningkong kinwan na po ka West Bengal baan na po ka Jamshedpur na po Jharkhand kabalay na po Sikkim na po Nagaland Manipur Sonapur nang ne na Shillong Jantia Ribhoy Southwest bat nagane ka than Nongstoin nang ne na po Nongstoin ngin simbek tangiya ka Kit United kabadai ka way ka tim kabala pau bat kaba naklan bah hang ne hapo Nongstoin tes nakaliang jungi ka senjuk ngin sapli perdano ban ngin sedang no ia kane ka tournament football kaman sedang ka Shipo Tarik jong mentau benai Naiwing Arhajar Arpulai kapor bangin sedang kan sedang hakapor Shibaje ka kick up na kamta gijingi lekai bat kitem ki ban sai shi mentah hakte ka snipli ya kane ka tournament jungi kanong hapdeng ka Ribhoy United FC nang thi na po Tem Ribhoy kabadero ka runners up kaba laya ka syarem no ha ka final men house nam Arhajar Polai hangne hi ha ka tournament polak kanya kun persya ya ka Jamshedpur nang thi na po Jharkhand kane ka Jharkhand kadai ka tim kabalay simenta hapo ka ISL League nang ne na po ri India jungi tengi kemilun tiba ka jingi lekai hakatei ka Shipo Tarik kanong ka jingi lekai kabala ban penhun ya ki khamat jengpi bat ka penhun wat ya ki donot jengpi ki bawan ban sakhi ya katei ka jingi lekai te kan sedang bet hakapor Shibaje no pai sngi bat na ka benta ka bai tiket jengpi oi pilayu iba ka jinglot jingsep mentau snem ka Khambun ngila kham invest Khambun ya ka jinglot jingsep jungi nado kane ka madan ban penbiang penbet penbiang nado kini galeri ban syong mapi ki pajba nado ki parking ban wan ke perlok jungi na ki we ki jaka nado ki volunteers nado ki jing penbet jing penbiang ya bargot nado ki baret adu ki bahe ngila kham ban penbiang susu kham tam ki official yen kham penbiang mentau snem na ka benta ban penyaj bek penyaj inti ya ka jingi lekai hakapor ka bay lekai te ngikerman bahak tay ka Shipo Tarik kat praterik baterter kan sayat bah ka jingi lekai bat ngikerman bagi pai ba jong kane ka ri lum khasi jantia
jong ka jela Mikhalia bat nabar jong ka jela kinwan masaki ya ketika shipo tarik tika bai tiket kan ong biang kan long bek shis pa son po tingka na kabenta jong pi bat ya ki tiket on pli ya ka kenta na do khatway baje men step khatway baje ngan pli ya ka tiket na kabenta bandrung apo madan bat ban pensiong shet siso ya ka te ka program ka shipo tarik kan donro ka lucky draw na kaliang jungi ngila penbiang lut dia ke permission kamtam na kasinong bat na udipiti komisioner jong West Kasil ngila penbiang bat hakatai kasengi ban penstunat ban penberiai pi kepada kandon ka lucky draw ya ka lucky draw ka bai tiket kalong bai slice pa tengka si tiket balada pisim artli on ken hakador san spa tengka bat ya tiket ngendi na do kapor hinyo siteng men step hangne hapo madan hangne hapo road jong kamadan ngenbu ya ki kantor bandi ya ki tiket jong ka lucky draw tena kamta ka lucky draw ngi wer ngi kot ep ban ya simbenta ha ka te ka sngi teki price kunong kumne da ka baningkong pinyo da ka Belero kadai ka BS3 badang tip top nadong syadong kentubro ikikot kisla ki badang biang lot kabar pinyo da ka pisa silak tingka kabalai laipo hajar tingka kabasau san hajar tingka tikini ki price kan long bek na kabenta jong pi ke perlok ki bawan ban saki ya kete ka jingi lakai ha kete ka sngi balada pikwa ban tet ya gila gidro tang na kabenta kitu ki bamla ban wan pek kai ro kamtab ginong snong jong ne ka snong pimla lane ginong ter face lane kino pila ban wan si benta te ya kala gidro ngendi bek tang ha kete ka shipo terik bat ngen penilai kai ro haden ka jing kut no ka football jong ka shipo tarik teng khimil tiba finish mentah ka ka lucky draw kini konsert kumban shipment kan mau men syamsnan pila ui ya ka winners lane kata ka nongjob jong ka tournament shipolak tengka ya ka lamare oi ha ka list lane ka fixture pikam ui ya ka lamare bun ki bakli yang ikinong penyat balai ka lamare kamuan te na kaliang jongi kinong penyat bat kitu kinong penyat jong kalamare mentau senam kila kerpat ya pi ki pajba kinong krisan jong pajba jong kalamare pi kinong krisan ba kipan map ya pi ba mentau senam kimla ban sim benta na kidau bom lakiar te ngiru kinong penyat jong kaneka new noston ngi kerpat ya pi ba wan snowe ngi pan map ya pi ba kalamare kamla ban sim benta mentau senam ngesepek salah sim senam saya na kamenta ban pensiong shet sisyo ya katai ka program bat kanjat bet kajarente bat kenang ba kipaj ba kinom lenga hakapor bawai siteng lane suwa ban sedang ngi kinong penyat ngilarai ban wanra daki entertain ban penberie pi kipaj ba kum ki jing shat ki jing ruai ya ka ba kinong shat bat kinong ruai kidei ki nong isimenta nang ne napo nong ba nong ston West Kasil kibala pau nginwara kibala pau kinwan ki nong shot kiba tibet batibet te kitu kiba kwa banwan petang na jing shot ro pila banwan te kin sawan ki nong shot bat ki nong ruai batibet te ka bakam stenat kalong ba na kaliang udipti komisioner jong ka West Kasil un salong ukong san ha ka te ka sngi te ya isaro in sawan ha kapor khat architen na kaliang jong ngilap yang subaha ya kinong tre jong ka DC office na kidi patnan baper banwan ban saki yak te jing yelekai hakate ka sngi te hakate ka sputrek deputy commissioner jong ka West Kasil un salong ukong san bat kin sadon ro kirang ba jong ane ka than banwan hakate ka sngi na kaliang jong publicity secretary bat hakatan jong ka senjuk jong ka New Northern Sports Social and Cultural Club ni aware ni court ya pi we ki pai ba kamtam gitu ki ba bat ki ba jukursan berbor ya ki jing ya kai football hang ne po West Kasil hang ne po jela jingi one ban saki ya kite ki jing ya kai football hamman kis sisen chitayo man la kis ni yo he nong ston ngen pen ya kai tang sisen chitayo kanang ba piru ki pai ba pen yo lat banwan te ling ba ka jingwan jong pi nginget ba ki kun samla jong ka ne ka than bat kinong isimenta na ki wei pat ki barstet jong ka ne ka India ki kun samla chenrang khamtam kin yo nuksa kin yo but kumno ki wei ki jela kumno ki wei ki state kumno ki wei ki ri ki yela kai football bat pen ki wela jong
kakam football kadero ka way kakam kaba lakring bun ya kipat ba hang ne hapo jela jungi te sachisen nak liang jongi ka senjuk ngisung ban ai kuble pi kipat ba I way pe way ngir se kendo biang ya batpi haka shipau terek haka por shibaje hang ne kaba khado khadwai ngisung ban ai kuble ya pi way pe way ke ngisung ban ong ngasung ban ong kum nola dong ong ba kinong tok khubor ngampat not ban ong ban video kinong tok khubor ndre nganong direct ba kidai ki YouTuber tereng asya ono mo YouTuber ki ba pen sapriang ya kan ga khubor api ngi ai kuble tham tam i rum rilum kasi ya imau bena RKN bidi nong set ngi ai kuble ya pi bat ngi kerpat pen ya pi ki pai ba bar subscribe ya kini ki channel Southly kenang ba haman la ki jingel kai football pen yo bat pen tip ya ki fixture lani ki program jong ka jingel kai football hangne te subscribe like bat share ya kini ki channel ya urilum kasi ma bena RKN bat bidi nong set te kuble shibun kuble shajarno